Hakan ni kemas Bakhuid, sesuai dengan tajing kelat, bajing jat haji mensim je meristela lamare. Pernah kapenta i Charles Lengdo Ibadan, mentah hospital pendubian jing kacing kia. Sim jing wai serang mas Bakhuid nomor lai spa lai pusau, lai spa lai pusau. Katenguk pa badukun badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jingi jong trai jingi Jisu Christ, bat ka jingi jong oblay, lem bat ka jing selok jong omen sem Bakhuid, kindan rengkat bat pi baro. Rengkat bat pi ru. Ko hanmen ko para, hakane kasing Saitjaiñ, niwan sa kisen hakmat oblay, rengkat ka jingej ka jing shania ka jingi hoblay. Bat ka jing rakhe kan mau borom jingi ya kamaria kakmi jong Jisu kakmi jongi den mat ka daw ngai ti la de how try blay jingi pan ngi pan ka jingi side jong ka me meneng jingi ai baka hakmadu Jisu konjungka kan ya side na ka banta jingi knang ba mangi ngang la su ban le bha ban im bha bat kom jure ban nang don ka ta ka jing shania hau kumba maga kadan ka jing shania how blay ko hanmen ko para hakane khlemat token such a sin ngin kubur yala de bangilong kinong pop ai ba ka jing kubur ka junga ka jung phi bangilong kinong pop khmat ka jung try utrai un map utrai un saj ki pop jungi khnang ba mangi habangi priang yu Jisu hakadanot ka jungi kanwan ra ka jing krkhu ka jungi e ka jing kala ha ka jing em ka jungi te kumta da ko wei ka sor ngi pan ma ba khmat jong trai na ka banta ki pop ki sang jong i baro nga phla how blay badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bang ala le pop shibun e da ge jing perkhat da ge kten da ge kam da ge jing le klet da ge jing le pala jonga da ge jing le pala jonga da ge jing le pala ko krawe jonga Namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabaya sa kathe sakti ya ke angel bat kirukhuid badapi kan men ko para manduwai na kabanta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalama biki pop chungi unyalam yangi sha kajing em bom jukut amen try can rad ublay is ne can rad go play is nayagi Cristo Cristo ra ko nong penim jangi penim yangi try can rad go play is nayagi kan rat ko play is nayagi Cristo man ko Cristo ram ko nong penim jangi penim yangi tongin ya duai hakane kamas ke Bakhuid nge duai na ke banta ke ying kesem jong iba filmon joj bat ikong aidalin bat handrangot ki khon ki ti jungki kerpang e na ke banta I
Idolin banyo ya kejing koi kejing kia hakamet bat kaman sem. Ngiduwairu na kabanta I Mary Hon Kars Imli badai sngi khaj ngi manta kesngi ngiduwai ba inyo ya kejing koi kejing kia hakamet bat kaman sem banang don hakejing ngiu bat inang he nang san hakejing te brew hakejing te blay berkum juro ba inang long chuchu ikna ibat kungus neng ya imei pa ikibing hasem bat yawan ra hakejing kurku hakajing kasem kejung ngiduai ru na kabenta ka jingdab basan snem jong kaman simbala kladno jong Linda Karmau ai botrai unai ya kajing juthaj bom jukut hakahima kejung Giduai rukum cu na kabenta kong Filomena solang piau barake kesngi kha jung menden kesngi giduai boblay dragon rat nang kurku kurdo lengba kejing koi kejing kia akamet berkemen sem berkum juru giduai na kabenta katrai keta kayat kayeng kejung ai boblay nang kurku kurdo badi kiyeng kesem badi kejing temu bah jung baro Try hangi kisakri jong me ngi kerpat ko try ko blay bangin kemen ha ke jingko jingkhia bayai ne jong kemen sem bad kamet bada ke jingya sat badon burom jong kamaria balakerku kabayai sa ka thei sati en penla yangi na ke jing susi bamenta bad bangin poi sha ke jingkermen bom jukut daw try jing Jisu Kristo kon jong me Uba imbat basan siya ringkad bad me ha gajing yalong kaway jong oman sem Bakhuid ublay junam la junam amen Kacing pule nak kitab kacing start kadba kacing kenja bajai kala aptap ya ki baro bat kamit ha kacing hairstep jongka kala late lamar siteng kaktin bodon bortam chong me kalaring ko na bedeng na kakets im hamar pedeng kari bala syakrai penrem lakum uklawaj ba itrim ubara ya kawaj lambanep jongka hukum basisya chong me bat kalayang bat kala pendap da kacing yap ya ki baro bat kala kta ya kabeneng kadba kayang ha kendeu namar ya kacentau baro kawai ha katanrai jongka lapan wandur thamai kat kum ki hukum chong me khnang baya ki khun chong me en yada na ka ching mansau lo yu iya ulo ubaka sengiu ya ka chaka share dara badia ka deu kurkyang ba kami ha ka chaka badon suwa ya kalenti ba klem ching wet na ka duriau basau badia kamadan plang na ka ching tap jing at pelung becerkai ha ba kito ya kiba layada da ka kti chong me kile yadling ba kum kawai ka jaj ban reu Hadin bakila pedlingo ya ki kampla bas nguping namar kila yang siriak kum ki kulai bat kila ya kenti kum ki kunlang brod kidaya ro ya me ko try bala pelaj im ya ki kaktin jong utrai Isongo ihau blay Nombar nyo spa kandai pundriu Nyo spa kandai pundriu
Utrai udon rain God bat pi. Ka jing pule na gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Ka buram hame kotrai. Hakata kapor u Jisu ulayatu ha la kisenran ya kane ka farsi. Bakidei banduai berbor, bakidei ban batkimdei bandu jingkermen. Ulaong hakaway kisnong ladon way unong bishar ubom shifting yaw blay, but ubom kinsnap ya ubreu. But uladon hakata kisnong ka kentay ka riw kentay kabayawan syau da kabaong. Bishar hok ya nga persya ya unong banben jonga. Slam utaw nong bishar umtre. Henry kam hadin ulaong halade. Wadla ngam shifting yaw blay, but ngam kinsnap yaw brew. Henry namarba kane ka riw kentay katlia ya nga ngan bishar hok ya ka. Lem kumta kan pendik ya nga da kaba yaiwan si yaiwan. Nang ta utray ulaong. Tos ngap ha ya ke kaba unong bishar bom hok uang. Hato ublay un bishar hok ya kaba lajit jungu kiba yam kerpad yu bad sngi bad med. Hato un penslem banyarab yaki ngaong hapi un bishar hok yaki shisendan. Henry haba ukono brew unwan hato un sham jingej ha kaperthei. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yame ku Chris. Ko hanmen ko para ha ka gospel ka ba ngipule menten u Jisu u hikai yang badipi syapang ka jing duai bad ka jing don kam jonga bad jingpi ban yai duai ha ka jing im ka jungi dei matagadaw ningkong na syabe ngi haban snuthu ka ka jing duai bad balay ngi haban duai ha ka jing im ka jungi ko hanmen ko para ka jing duai ka dei ka jing ya dei jonga bad jongpi bad ublay kadai kajing pen I jonga bad jong pi ya kajing yalong ka wei jongi bad u. Kadai kajing ya jan jonga bad jong pi bad u blay. Kam dai ke hanrei kadai kajing yalong ka wei jonga bad u blay. Kajing ya jan bad kajing ya dei jonga bad u blay. Ha kajing duai bun sin ngis ngutho ba ngawan banduai namar ba ngadon kam kani ngadon kam ya katai ngadon kam ya gijing don kam ha gijing im junga ha kaying kasam ga junga dein matakadaw ngawan banduai hanroi manta kasngi utrai kwa ya nga badipi bangin snutho omdei bangi kwa baublei unle ha gijing im ga junga omdei banga kwa ba ublei unle kampala ha gijing im junga omdei bangakwa baublei unkela na kabanta kajing im jonga hanrei dei manga ubahab ban kela dei manga ubahab ban le ladangi le ya kane lengba kajing duai jungi ngi penpau ya kata kajinge kajing shania kajonga pat kajung pi haublei ko hanmen ko para ngi yosngau ba kane karu kontei kalej bran Klam sange shaune nong bishar namar ba katip ba une nong bishar udon kabor ban sngap yaka. Une nong bishar usngap yaka omdei ba ukwa ban penkela yalade lane kane kekentai kawan banduai kawan ban pan nau nong bishar omdei ba kakwa ban penkela yu hanrei kakwa ban yo mat yaka daga jingkela ha ke jing im la jong.
Day na matagadaw, mga ban mapiru, habang iduay, ngimday ban ong, lane ban dawayo blay, mele katay nakabantadyo nga, me ay kane nakabantadyo nga, namar nga don kam. Omday, Henry, ngiday ban duway, but ban ong ba mga ngala ban le ya kane nakabantadyo nga. Namar, habang iduay, habang ilong kaway, habang ijan badublay, klempep kadon ka jingkala ha ka jing em ka jungi, bat kata ka jingkala ha ka jing em ka jungi, ngila ban yo ya ka ka bangidan kam ha ka jing em. Day boblay le kam pala nagbanta junga bat jungpi. Day matakdaw ka jing duway sa chisin, ngan ong biang nagbanta junga bat jungpi, kaday ka jing ya long jungi, kaway badublay, kaday ka jing ya jan junga bat jungpi badublay, bat kanay ka jing ya long kaway ka jungi, kanay ka jing ya jan ka jungi, kapan kalaya nga, habang apan kalaya lade klempep, ngiyo ya ka bangidan kam ha ka jing em jungi. Kabar, ka gospel pamatakas ngi ka khot kawer yang abadepi, bangin yay ne, hakano kabangi lasdang. Lade ha ka jing duway, lade ka kam kabangi trey, ne kano ka kam kabangi shimti ha ka jing em ka jungi, ngi day ban long kita bayay ne, ban le man kasngi. Kumbang iyo kanay karikuntay. Kam siyam la sange tang sisngi arsngi. Kam siyam la kan randin haba unew nong bishar sngap ya ka Henry kayay lej man kapor siya unew nong bishar hadu ba mo usngap ya ka ka bamaka kale. Day ba udon ka jing isnay ka. Day ba kwa ban ay ka kapan Henry uyo iya kanay ka jing yay ne jungka. Day matagadaw hak kabakado uray ban ay ka hok ka jungka. Klempep hak ka jing iem ka junga ka jungpi ko hanmen ko para. Habang ile ya kano ka kam, habang isimti ya kano ka kam, ngile ya ka daga jingait daga jing syanya, but habang iyay ne ya ka bang ile, klempep nginyo mat yaw so jong ka jing job. Nginyo mat yaw taw so jong ka jing mentoy hak ka jing iem ka junga ka jungpi. Sachisin, ngi ong biang, ladai ha ka jing duway, ladai ha kano ka kam ka bangisim, ngi day bandon kata ka mansim, bayay ne banle, klem kan randin, klem sange. Den matagdaw ko hanmen ko para, token ha ka nagasngi, ngi duway boblay unyarap yangi. Ba mga mapi, nginla ban palaypor, ban duway, knang ba, kandon ka jing kala ha ka jing im ka junga ka jungpi. Ban ngin sngutu ban tagasngi, ngaduay day bangakwa baublay unkula lane ublay le kampala na kabanta junga Henry namar ba ngakwa banyolong kaway badoblay ngakwa banjan badoblay man kapor man ka klemat ha ka jing em ka jungi ngiduay na kabanta kine ki jing kai ki jing kurku ha kane ka Ïukharist Bakhuid en yoro yaw Jisu Christ Jinom lai jinom. Amen. ngin yang ngin pla yala ka chong ka jingay ngay Au blay paten bor unang tau kabineng bakundau padahal Jisu Christ kun ba marway jungu udrai jungi ya blopon nomen sim bakhoid ya balakhan kamaria thisati ya balashala ben popetius pilatus lasangat penayu layab latet yu hagasing kebalai lami pan kebayab ulakil sabneng usong sakaman blay kupa badan borbaro nang tawan pat lantisar kibin kebayab ngangai aw mensim bakhoid akabalang katolik bakhoid hagajing selok kerekhoid hagajing map ekipop hagajing lipat kado pada hagajing embom syukut amen Laispa Prapusan.
Kedua ko para baga jiknya junga ba jongpi kan long ba pedang hunak ma doble ko pa badan bor baro. To try pedang jingknya nagiti jongpi nagabanta jing ro bat borom bat kerteng jungu. Kajing mentoy ini bat balang Bakhuid jungu baro kawai. To pedang ko try ngi kerpat. Ya gijing duai jongki pai jung me. Lem bat gijing terwa kenya jongki ba da gijing asai lem jong kamaria bala kerku kakmi jong ukun jung me. Enom don gijing angnut yakaba enom la banshashkor. Bat don gijing kerpat yakaba enom le isnei. Dau Kris utrai jungi. Amen. Utrai udon rengkat bat pi. Rengka bat piro. To kentiu ya laki donut. Ikan tiu yaki sa utrai. Tong nang utrai ublay jungi. Kai song hok bat kate. Da shisha kalong basong hok bat kabadei kadeti jungi bat kajing pen yangi. Banyaro yaki kamba jung me. Ha kajing kentiu nam ya barok kerokut. Bat kamtam kadba ngidang ken mau ya kamaria katesati bala kerku. Ban penbenai ke jeng krau jong ke jeng isne jong me ha ke jeng ruai ya ro jong ka namar da shisha melale ki kamba krau na bakut shabakut ka prathei ban me lapan priang ya ke jeng isne bakar hai jong me na kapateng sha kapateng haba melakmi ya kasakri jong me ha ke jeng long red jong ka me la ai hangi leng ba jong ka yau nong seng jong kajing pan yau ben reu ukun jung me utrai jungi u Jisu Christ leng ba jung u ka kan hon jong ki angel kamane ya ka boram jung me bat ka kaman hakma jung me shi jinam ngi kerpa dia me to ai ba ki so jungi ken ya so bat ka jong ki hakawe ka so jong ka jing ruaya ro kat ba ngi pan bana Bakhuid, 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 you try. Pusim don boru play by. Take but bertake at wildlife. Kajing ya rosana. Rosana shajata. Da shisha malong Bakhuid ko try ka thamei jong ka jing Bakhuid baro. Namar kata ngikar padya me to pan Bakhuid pan kantang ya kine ka jing terwa jungi. Da ka bapa ya mansim jung me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jisu Christ. Hakapor baladino yu badala kaman sngoba. Ula pediang ya gejing sha shutom ula shim yokpu bad gabaingu ya me ula kedia yu badal ai hala gisenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet changa ya kaba nit na kabanta jongpi Hakaju kurkam enda lalayabam ula shim yukukuri bad gabangu biang yame ulai halagisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam chunga
jong ga jutang batamai bat bom cukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ka jung map ya ki pop tole ya kane ban kan mau yanga ka jung maya jong ka jung nge Kata sin bagi bangku bagi dinakane kahuri iben naga jingyap jong dekotron tadadu menwan Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya berkajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dem namar melanyew yangi ki babet ban yang hakmat jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamat bad kasna mukres ngi long ki ba lapan ya tali ka wei daw men sem Bakhuid tokan mau kotra ya ka balang jong me kabla priang setelah ka pertei bato penjana ya ka ha gajing e rengkat badulyo ukpa Bakhuid jungi u Wilbert u bishop jungi ka kan hun ki bishop bad barok kiling do tokan maulem ru ya ki sakri jung me kerpang ilinda karmau kajing da basan snam jung kajing klat jung menta ka Sngi me pa ki hanman ki para ki baying asem jungi ki loki jor baro ki bru ki bangi thu ya ki ba mela khot chala de na kane ka prathei to ai ba maki ki ba yalong ka wei baru kun jung me ha ka jing yap kum ka jung u kin yalong ka wei ru badu ha ka jing me pa jung u to kan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki balayat ya da ka bakraman ya ka jing me pat bad ya baro ki bal klat no a ka jing isnei jung me to padiang ya ki sha ka jing sai ka khmat jung me to isnai yang ibarok ngi kerpat ya me barengkat bad kamariate sati Bakhuid kakmi jong ublai Jisu Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bad barok Bakhuid ki balapan sungu bahaya me pateng la pateng ngi long babet ban yo bantalem ha ke jing embam jukut bad bengen ira bad pendan borom ya me daw kun jong me u Jisu Christ da u lembat u bad ha u kan long hame bleu kpa badan bor ha ge jing long ka we jong men sim Bakhuid baro ka borom ber ge jing ro junam la junam amen kumblah hukum yang ngi daw nong pen em bad kumbal hikai ngi da ka tin blei ngi nod ban ong kok pa jungi pa hab neng kalong ka Bakhuid kerteng jume kan wan kei mai jume kanong kaman jume ha kan do kumba bening trai ngi mata ke jumbam jungi ka bahala ka Sngi batama biangi kerengkang jungi kumbang ngi ma pe ke beles ne yangi badwad yalam ngi sha ke jing pan choi henry de palaj yangi na ka bas ne to pan laj yangi ngi karpat ko trai na ke jing sneu baro ha ke jing sabun jung me to ai jing sok jing san ya ki Sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing snei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya ke jing kerman Bakhuid bad ke jing wan pat jong nong panem jungi u Jisu Christ mar ke jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka buram junam la junam kotra Jisu Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk janga ngai api wat pe ya ki pop jungi henry ya ke jing e jong ka balang jung me bat ha ke jing sbon jung me to ai ha ka ya ke jing suk bat ke jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubin bat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain card bat pi reka bat piro tong in ya trwa ya ka da ka jing suk iwei highway pad ka jing suk bat pi
Hakmi ukun lang broad jong blay, hakmi ubakid no yakipop jong kapartay. Suk yang ik belasakhat, syakan ike jengkawai, jong ukun lang broad. Kokan rat ngam syong hok maman rong apok kayeng ke junga, han rei syong dang dak kitin, kamen sem junga kan sakya hi. Kamat bat kasnam Kris, kan ri bat kan yelambingi, syak kaceng embom jokut. Amen. Nabar arspar punyo. Jing
Cô bao bà hợp nênh tu ai bà cái chừng ấy cái bà mà lại hàng nghi hào khôn trong mê Jisu Christ và hành men chung nghi bà cái thalik đinh trong cái chừng ít bốn căn klang hạc đàn nốt chung nghi đau mình xem bà khôi căn cơ sụp giang hàng nghi ya cái chừng kermen bà lạc cơ khu na cái bần tra cái chừng hoàn cái hima trong mê tu ai bà cái chừng ấy trong mê căn pun kaladur yang nghi sa cái nung lor leng kha bom ju song thạch ban beri cái sembai trong cái gospel tu ai bagi tu kesembai kin pun keladur asapo ya kejat benreu pada kepertai mariang barok kawai haga jingkmil inti batikna ya peneng batemai bat kepertai batemai haba anda dagi bo jumbo man laweng no kaburom jong me kan tan shine jinam tu ai bagi jing e jong jubili kan kersubiang hangi ki pilgrim jong jingkermen ya gajingang nut ya kitia jingkan show habneng ai bakata gachu gaching ai kan pensapriang ya gaching kemen bar gaching suk jonong suspa jungi setelah kepertai syame kublai juni balak ku junam kalong kaburam bar gaching ya ro junam amen ko pa jungi wa habneng kalong bakhuid ya kerteng jongme ai ni mantra gaching bam jungi kebahala kesngi Batu mabingi keringkang jungi mabi kepada seni wingi wadala mingi sakajing pensoi reto pahajangi nakapa seni amen ku play kumaria kepada dekicing utrai tempat pala kerkuy pan peding tei bala kerkuy sok koi chong pau Jisu kumaria bakhuid yokmi chong lay benda jungi kinong pok mentah berkapol jungi amen Kau beram hau kepa pada kun pada mensem bakhuid kumba kelong kepa menengkong kumju mendapat barabo jenam la jenam amen. Tong ini aduai. Ha kebaya bam Yasep ya kena kesakramen da beneng kotrai ngikerpat ikejeng isnei jong me. Ba mangi kibakmen ha keburam ya kamariat hisuti bala kerku. Nginla dak ba pertubot yaka banlong gisakri babidor ha gijimaya jong gijing suspa jongi dau kris utrai jongi amen utrai dan rainkat bat pi kabat pi ublay badan bor baro un kurku yapi ukpa badokon bad mensem bakhuid amen tulisuk ij basakri utrai dak gijing em babha jong pi isongo yau play Arspa nrupunyo. Kaburam hakpa badukun haman sim bakhuid wallah ba menikong ju mental barabor jenam la jenam amen. Ini rai Jisu Christ jenam amen.